Hadin bagi bor penyai distrik Karibhoi kila khangdam ya ka trade gate ka Khasi Hills Autonomous District Council ha umdihar ka executive committee ka balalam command ka voice of the people party kala kenno baga ka kamle don bor de ki bor penyai jong ka te district haba pensyai kila patrai kubor ka no phai sngi ka arpotrik ujumang arajara arpusan ki executive member kata uba Powell Soklet ubadai pet ya katanat land harengkat uba Winston Tony Lingdo ubadai pet ya katanat trade kila bu jingkeli balai ki bor penyai district ki syukhang sindet klam da pentip syaka council kila ong baga jingbu ya kateka trade gate kadai ka penthamai ya ka bala don lupa bala ai wai syauba pendap lang Lingdo na ka benta shisnam hagador ka ba prapo hajar tingka ka badi ka jing kam jong ka district administration ya ka jaka lum khanya jungi kia po bihar ba district tinyak lem jungi so ba katua ka kam jungi ka KHDC tega ika bangi ko amat pau ka pol ka long ba ngi pau ka so khia ka badi ba tu ka jing khang sandat na ka lem jong ka bosni shar jong ka district pada ngi pek makat kum ki artikel sende ki an jong ka schedule ka ai bo dengan ka district council mangin lum ki khajana mo la kalong na ka tree la kalong na ki animals but ki de kambi ka wangi ka seni su lum be an ki madan ba kuno le ka de ka dan ba ai bo la ka schedule tiga jumbo et ka kadam turu ka dan ka joma rem tu ki ba lum khajana tu ki ba ayo bo ni ka liang ka district council la ka liang jong iam jong ka de ni la ai ka work order but kitu ki kenhuan ki balom tur ki dei ki ba layo ini sini nak kalian nak senang. Kalau kita taruh kami bagi sulum bedum dan habari dengan kita senang ada kajian bakal dan tu signboard ke belakang sign tu KHDC. But abang ye lumut ko ka khajanaru ni dei gila ada kerset mo. Ada kerset de kami ke bangi sulit dan god lagi penpau sosi mana kalian juga board district I kumbaka kenyangi mo. I kumbaka kenyangi ka di sosial mengilong tangkum kita ki NGO dan jadi kita di gunda ki gang ki besuyeng basu dawa pisah kat na balap kan macam dan lagi ke bapang tu kalau ke pausa ni lalet dak lenti ke baik kan tiga buku ke pasai dan lagi solong pat klam kan ko ke jing tho klam ko kan notice makin asyang ni bo ni play khasan dai khasan khan ru la khang no tinggi penpau ke solong kan ada dei bakana kata ka bagi sulum ka lenti ke bundai kum tak bor jong sarkar ni ni ka bor ka elected body ka semua leben ai de ke notice kan changi mo ni don kam kata ka jinge trilang de mangilom taki keluar ki bangi sudah wapisa de ni question ru ya ka bor secara ka river district ka I ka barle pat di junum khajana ka babi anya thrai phi baro phi ye kini ki bra ki badap ka don ka junum khajana ne ki kali kis ya kum ta shenu ka ja ki UDC joga river district bahkan di kerkom lagi bakalong klama kuat kam judon nakar kom jongi ki jamri khasi mau ni bagi don kini ki balik bakala ki balik angin ai ka jeng tho ni dia kan tiga badai ni dia kran rahmat ikum bahkan di kerkom le jonga district education dari boy ikum bakawan ra kerkom sensar di support authority ni yang ni ka district le bakala ki ma de bakala ki ni ai ka jeng tho ni khot ni penstu dan dari kalau kamu korang ada kata-kata, kalau insult ada kata-kata ini ke bawah juga district council, ini sukia halor kene, nak kamu tak kejeng shy kan, karena bagi paling makin shy, ki boy kelak keli balai kata district council ka pediang kita ki kerdop, dan ini PPOE ban, nado ini kisdam ki beradab, kita ki jaka lumkanya juga district council, kelang-kelang ki jaka ki bahawa urusan juga district council ke jungi. Kami semuladan ke jenglek ke bakum kini. Kensan balai. Adalah yalam dah kasih VP haka isi pat kami kensan ke bakum kini. Nakalian ke jongaru kami ia mencak jong trade ber revenue. Kini ke giat ke basyaham gade ke jong trade. Di nakalian ke jongiru, nakalian ke office ru, ni mesti nale kanu ke kam ke bolong BI. Dinda ai itu I brio I bio itu kam ru dak work order. But haka sengi ke ba I pli khatsan tarik I Suai kata ila yo ada NOC ke babiang nak senong ila ai ru ko copy hadin bengi ai ke work order I da ka tu ka ju ke work order ila xerox tu ka work order ila ai ko copy show SP office na ni show officer in charge the but ha ka ju ko por ila district commissioner the DC the Andre hadin ba kila dap ai gitu ki kot kisla khamtam ha po ka office jong DC ham the ki kham ong ki snap be
Ti maki pada namar bakila ayo ka work order la shi benai tam shwa bakin pilih ti kila snow thu ba kim long shu ban pen slam ya kata ka jing krong ka jongki ti kila le ya khat santarik bat kila krong bat ka ba khampla shu ka long ba khat santarik na kaliang jongki pulit ru ki escort ki I security ban krong ya khatu gi ti pinda I kuma pila I ki media report sebab per ba ka jing krong jongki tu ki bayo ka work order ru ki kham krong kanu belum bi ai kinda ai da ka receipt hi kat kum ka report bangar ngayu I kum I in charge ngai I ba ka receipt ka don ti kila abut thik ya ka kandon ka bangi na kaliang jong ka district council ngi la pha lingba ki officer jong yang ni ti ka ba lungo kum ba ila panchai I ba poel soklet ndu men ya ka lomba balai kim ai ngi da ka jing thok nga hadu manta ngadang up ka jing thok na ka district administration nang thina po ri boy ti halor ka jing thok ka bakin sa ai tingin se juba ka kalanti ka badai ti tangi tahi khindiat I jing panchai khanang ba ki pai ba ki ba pet ki khobor ki bami bat nang ni shakmat ru kin smu thu ba nakaliang jong ka isi ka jongi bat kam nakaliang jong kini ki gates nakal nakade ka revenue na nakade na ka trade ru bangim num le no ka kam ka babakla kani ka gate ka bangi ang ti po om di haru kala don na du miswa kala don ka list ka jonga bat kinu ki gate ki bom don ka list ngam ai ta ki gate namar ba kila don ki baka belawan banchu ya keren bat nga ba nila ban set da ki gate sang tang em ki bom don ka list ngim la ban ai ni ai be tek kat kum ka kondon bat ke ai ka ba kila don ka list ka bala ju don na du miswa ki gate ya kita hai ki gate ngi ai ti kam don kanu ka bangi le bi an la ni bangi le don bor na kaliang ni ka district council na ni ka isi ka batmai ndre ka dai tang ka tai ka jing panchai ka bang ko amat panchai na kaliang ka jonga ko em jong ka tri ni kam nim la khat tender ndre ni khat ka application internal application hang ni ha po ka district office internal application internal What do you know about internal application? hang ni ngi bu ki public notice hang ni ha po ka office ko jongi ti katai ka dei ka bagi Juliet na baro sikat tu ka na ki isi ki barem ru ngi Juliet ka tahi but ngiru ngi buat dai itahi I jing peniat bagala peniat ka office ke ngi buat da ka public notice hang ni apa office but nang ni syakmat ru ngi hap up ya ka feedback la kala adai nama kidon ki gates ki blai don apa ka code case ru ngidang up ya ka judgment juga kut ka ka bakil betha ini nang ni syakmat bangile ni kloi bangin ni trailang bat no ru apa ide bat ka district administration ru ngi kloi men trailang mereka belapan syai ba powel soklet men ka dei ba long lada ka district administration ka syem ba kini gilong illegal hakmat jungki kini man ai ngi de jing thok kanang bangiru ngi yo men trailang ke nim sim lawan hang ni bangin pen khenya kanu ai ndrei ka shudei be tang ba ngi kwa bangin ya buat renti ya ka bala judon ka district council borosh kat tu ban kwa ban le ya kidu ki kam ha bashit bashar ke Ikaw ka, ada internal application. Adiin ba yung don ka public notice? Hindi. Ka public notice ni hang te ko ka signboard ka signboard hang te ka notice board jong ka district council Kamu kamdan public domain. Karan ng public notice yung konsep. Mana bayo ay ko ano ba pinaban ito? Bayo di ba pendap lang din do ila yo ka NOC ru shwabin penyang ni ka gate ang thiru ila don ki kot kisla ki bila pa sanga yong ba ila yo ka NOC na usnong ru ti naka NOC bi yo naka snong ila su lang bat ka work order ila ai ko ka copy siya po SP office ti ila ai ko copy siya po DC siya ti ndai ko mga long pinado mene ba nakaliang jong DC siya ti hadin bila yo ya kata ka city na kini ki bayo kini ko work order ru kim sim na juba panu kim sim la ong long na em ban krong ni mlong ban krong ru ti ki bukli ha ba ki ayo ka bok ada ban pentri kam no ka kam ti kinai sedang no ka kam sha ke dei tat nanda ha ka tu ka sngi ha khan ru terik margi pli ha khat san terik ba dei tam ha ka tu sngi khan ru terik bakin sawan ke district administration bagi sa kham ka tu gi Kali ka, work order, hindi ko yan. Kadan ka huli ko ano, lani ka term. hoi kadai system bai ngidon bai ka value gidon namar ba kham ka value in trikam komnuhi but kani nadu bangiwan ka isi ka bathma yang ni pentikna bai ba kinu ki work order kin dai bai system nim numla ban ir snam ne license ne sab snam kan dai bai system bai tek ti based on that ni ai ka work order kada don ka agreement kada don ka work order ka ni ai ki party ki bayo
Kalau kerja list ni kadang bika order. Kadi ka list Ishim list ya katu ka gate she's nem kan Tempat no kador. kado dengan baklang ada Prabu Hajar she's nem ya katu di fili kumba PE hapo ki media reports ki bala office mo ngi da instruct ki bakin dengdo ID nani bakin da don da ka receipt de kumba PE ka receipt ka don ngi gitu ki bakrong tu ki da ai da ka receipt ya gitu ki non tribals marka ni ka dai ka checking nam ta ki non tribals mau ke tu gate kadai nak trade department kadai checking in bagi non tribals tikin the issue hi da ka receipt kalong transparent everything kalong transparent di kumba PE ki report sebagai long illegal dai kam dai bolong illegal kalong legal di kita ai da ka receipt but kinda peniyang hidu kayak kali dai bagi obstruct ya hapok kan national highway kita tan suka baile ni dengan ngai film ki reporters pila lek tu sing situ pila ya ka jaka ka blashna ka blak shai ba ko lu mene bakin datani ki kali ko baile ki kim da obstruct ya kayak juga kali kan tang pada haka bakot di kasulong nom ni ba ngi up ya ka jingtho na ka district administration ka in sa act upon that ka jingtho na mangi hadu mantangi pad yo kan unu communication na kaliang jong ka district administration nang tina ko ri bhoiru ba ngi nile umno ni shikmat tina kaliang ka jungi kum ka isi tingi up ya ka jingtho ba ngin sa pentip pi nong pathai ko bor ka ika bangi de man le nang ni shikmat mo Gawin kandoan ko ang ba mga banbu ikin binu tollgate checkgate lam dayo jingbet na ka Ministry of Road Transport and Highway te kan la pan jingbet em na ka mod pa no ni ba ibu e ketika takin ko mga on pimene ka NOC ngila yo na kasnong tilimba ka to ka work order ngila ay kini ni bishim ni ka lease ba kin ay da ka city ni te kumba ngalaong ru mene ba hadin bangila da ay da ka city ya ka district administration ya ka office ng DC city kimshim na juba be kimshim lo ong long ni amlong ban peniyang ni ka kiat di yang ba mentangin abi ka jingtho jungi na city suar pin ai ka work order ne pin mi ka tal internal notification ni pi timnam kadan ka kandoan ba haban pan jingbet na Ministry of Road Transport Mitip ya kata tanpa dia kasulong oh ngilale na baro ya kita ki ya kata ti ngapala pensyai kata ya ka pamantamo hendrai ngilabut ri kendon berkhoi maku mongong pi mennya kani kam dei ka giat ke batumai kani kala don naduk mesyuah kani ka giat ti ni habang ai ka les bakadon ngila ai bet ya ka work order kat kum ka les kam don kan ka giat ke bangisna tumai na kani ka isi mo kasulong community lada kadon kata nakam ministry nai kamu bukan dikari banyak nama ka state government kani kamot nam ta ki tulje ki bathama tendai kamala ong di yam tan kini ngi renew bet tang ya ka contract jom kita ki brio ki bangili se ka dit te kamdon ke lu ka bathama lada kadon ka bathama ki definitely ngin le chata kamot maka dadon lu ka working plan tendai hadu menta kamala ki mene ki kini ki exist am betang hari boy ki dan mahabana hamana ki district dan nakalian ka state government ke diman akin kata ka jingtho na ni ka notice te ba bang pingi dem le tam tan kam don ngila check record kam don mo kam don kan no record kamot bang ni simbek ba kini gigit kilong legal ban ngila ban pendrikam yaki kamara pendrikam daki isi ki bedem na duki snap ki baladam kam simdon kan no ka bathama ten rai ka balangok ngai pimne balai bana masih playing it on the first day itself te kala khang no nga suspect bagan ka jingle jo ka district ka na po riboy ka don ka ke ba one na no ngim te kata ba ka tu attitude tu majlis balik khang ga ge ru claim kan jing tho uli khang ge la phili ki pulik ki libat kam yo beri ki ra ba ka aras waran ni ge ke elected body te ka bala enshrine ka constitution India lamba ka 6 schedule ni de kita ki NGO nani kita ki kang bangen sebukit ngi dale ta kalti ka badai I kumbakan ni ka district administration ka tri I kumita ki second class citizen na kita ki bri ki bam ya khaman te kat ka office do DC bhai ka badon ki staff ki babon badon ki department of affair ai kin tak jing tho ni te ai da question notice ana ngi lele be ai ngin khangi tela de um kam da ka district bukan kan te nga shi I bakan ni ka jing le jong ka kalong insult ya ka district council kalong insult ya ka dorbar shnong ka dorbar shnong kala ai no si bangin play ka momot bakat district administration kam goram kam khaini wat ka derbasno ke ai no si ban bu atau kasno ka jokki te ngaso bangen padam jore kan dia ke jingle jong office di sir bhai saki ke district kindon ki gate bukin kam sundan kan ko kam tahan dai kansan te kan ko pon kan seluruh isa te kam bhai kan dia namar ba
ni la check ba kem don kono kota ka jing thak ba kum kata kemalong piga na ka ministry ten rei ingek ba kini ki bagi degi asing tingek ba don aslam ki bangi jule na ka por ki bal mandate du da ka sik schedule ya ki diskus ke bakin kala ki video bakin post tax haluk tu ki trak pe khanang ba kani ka jinum khana ju kam dei bangi lum da kam ta jung ka dingili na ka fund na de ka revenue to ka district council mangisi tulap igin tai bangi penyai de ki babun ki kap ka close ka fraja ka sik schedule kala ong ba ki disikonsei ke la ban collect tax ke ba impose ya ke khajana khanang ba kan le ki babun ki kam jong ka council kan thop du ki babun ki kam na kam ta ka imnang sarang da ba ki thau tingil ngo ba na ka le jong tisi ru bhai ule ka long insult but sai sing anong biang ka jing le ka ba khlam akor ka jing le ka bam judon hande ka kasi ka jongi ka jing le tang shati sheri thor ba mungkin beri wajib kita bersama. Kini kikit kibara hakin sang biadab ke kalian benar-benar dek mau. Nggak di tolong kira kau kan district council kam shim option lagi isi baru kam respect ya kata kam di tuan lagi isi. Nong di balik kan kipia penyiar begitu cek gitu. Ebda kadang kum kata ka ba fi omong fi ini review kata. Why not? Ni long bakloy begini trailang. Aku ba syai bike. Mo nang ni syakmat. Bapo. Aduh, tapi karena tadi kum gini kidan kiba hapak to. Oke, kita akan coba trip. Nakaliang jong ka treat kat kum kalis bangayo mangangi don khatway tali. Khatway tali te kiba operate ki don try tang kumbah nyaw na atli. Namar wat lang ayo kalis makanaru nga kam implement dot ya barok khatway tali kilis kay ngingin da pha de ki jong staff ban let kadang long feasible ne em ngin bu ki giet sam to kay halin ka jing ujor hadin ka jing ud jong ki pat ba nong song jong ki ong ba ki don ki giet mangim don kam shu ban bu tingi kham bu shu tina gini ki khatway tali ki giet lai tali ki giet ngila pando kani ki isi ka wathamai mata ni kham bu shu mangin krong ti ngin sai pe ye gini ki ba dang sa ki giet su kalong feasible na ban bu ti ladang iyo ka jing tho na ka sarkar ngin trai lang bat ki ru ngim don jing e te de ka shlong nom ta ko mga ong na du man nei phi ni wan hang ni bangin kren bangin trai ka kam ha bashit da bashai pe ta kalong ban bu da kam long ngin weng no em katu ka giet ba fi ong phi ba ujori ba hibing i kam ujori ki giet sha light na constituency ki jong kadon ka jong kadon atli ki giet ko kadon po mo kadon ko po mo khanu kadon ko po mo khanu ko badai na po ka treat katu ngila pensange katu nama kala pensange administration ni katu shim ya kanu senjam bangin sedang biang itu giet te katu ka giet ni kam pentri kam ya du taru itahi jing pencahai ka bidai bat ka jing og jong pia ka bidai bi emily jungi ba having stone khat pro ka tu kham pen trai kam adu mata Rong bang ni de marchai kalau bang nak kalian guys ini tarik kham bu kham pli kan ke pertama ki badai bagi super trai comeback ya ki berada na duk mensua ka bang super trai kalau mitang ya ki bang ini semua pot ka jong ki system ti ki don hok ki bagian ya tab application ka malau yem ne ngila bu da ka notice and point sebut ka council but ibon ke tab kita ki bayo kita ya de kan tiga badai kam cuma kan ko bangi le don bong ni jom ni da ada ka riset ni bangi su pat jubor ki kalim taban art sa ni khamari sa ni kada shay bangi da bu da ka ta sign point ba ko dan kum ka KCDC ten rai ngal ngo pat ba na kala ka dismission ju bhai ki dan sibon ki jinglom pisai ba bi age bam don ki ying bam don ki sign board kita pat pek kita teh kai ka ba bangin shailang bangin tep lang hang ni ka sulong not tang ni ka we ba na kita ki khnai ngot ki ba piong ba ngila pendu mangi ni kham pendu ni syurikol ka we ka dei ba nga sukwa ban pentep fi lembaga lat pathai ku bor jong phi ba shwa bangin wan chim ti mangi ka isi ka ba thamai ni ka isi ka berim kala ada renew ki work order jong kitu ki beriu ki berim hadu don ki bla renew arsnem license di nga hadin bangiwan hang ni ka isi ka batmai ka snow ba kamlong ethical dalileru shwa ba pinmi ka isi ka barim nang ni kalong se bangin pentmai ki kam arsnem license kumongong mene ko bikili ba kani ka isi ka batmai menta kan shim ka sinjam nang ni shahmat ba kan dai bet shisnem bet kanu ka work order kan dai bet shisnem kana bangin yo ai bentalang ye kiwi ru bakin ye shim bentalang bakin participate bakin ye yo lang ye kam gajam andai ka isi ka barem ngamtip hakanu ka benta hakanu ka nongrim ka shim ka senjam ban penthamai sho bakan mi nang ni ka penthamai do asnem naisnem ti ka isi ka penthamai din baka wan shim ti ka su ba kamlong ka bar dei ti ngi recall no ya ta handrei mendai tak mengi recall ru nginda refund ya ka pisa ka jongki mendai bengi le ben ye ki ru kidang dei ki parado parasnam jongi
Ni refund ya kapisa. Kila don bag initiate, kila wan cha office bag initiate ya ka refund ru, kila don layo dan benang don hak proses mata. Di kita ki kendai teli ba pi ong pi ni recall ya ka file sejong ki namar bangi snow ba kam dei ka rukom ba cuba kan isi ke bodem kan let no kan renew ya ka kam license name house name. Di kata ka dei hangahi bat kani ka isi ke batmai ka snow ba kam long ka ba ke badai ke. Kam long ethical ke. Di mo India ailat ke nang ni syahmat takadaw ngila ya keren be takabashai be bakanu kanu kam nang ni takadai ka kam ka dei ba ka district council ka dei ban ai be ki work order ni ban ai lease ki beliau syaba kan dei be she's name subject to renewal. Kadi siapa yang kini kendai ngut kila lek syakut. Ngam don information bro kendai ngut kilet yang syakut hendai kat tu kat ngut kilalet kidon kibala shimno ka kisu hadin ba kilawan bani kendo ena personally namang apen semua tu ya ki ba ya ki ka bakile kam dei ka badai ke no ti kita don bapli kibla ya sutu ti kila ya withdraw no ka kis ka jongki kan don ka ba ni haban up ya ka court order mata kidang don ki hearings ni syahmat ti kita ki dei updates ba la ban ai pada jofi dari details tengah mengempat don ki file sebangi bangin ai details Shafi ya siha nang ni syahmat ilaban brief fi khamlong details mo Bok mengan kalau di tuli ni tuli ni Henry tuli serai Henry tuli ngahaban page ya ka latest statement pat yo ka latest statement namal kumbai ong iba don kiba dan hak court case ila recall ti pat yo ya ka official intimation ni ke ini di treat kit kini di trade gate ngadang keren panggil trade gate kaba keren iba kadi ke revenue gate mangilai kre lang ba revenue ba trade ni mo oh Habatin page bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut page ya kashap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ika dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya